ngai iya kani ka jing shisha bagatagalong baupai pa ubajit ya ka voice of the people party ha ka MP election uklam jit tang na ka benta ka MP election snabha upai pa ubajit ya ka VPP ha ka MP election shimla jit tang na ka benta ka MP election Andre ula dep jit lupa ya ka BPP hadu arpu pra kata ka day ka jing shisha upat pa ula dep jit lupa ya ka voice of the people party hadu usnam arpu pra uni upat ba menta ulak kalalong upat ba ubastar ubas snowtho ela ka jong ka bor ubas snowtho ya ka jingade ba ka sinchar ka kharar ban snowtho ban penengkam hot ya ka ta ka bor ka ikhtiar bala penkop da ka jingla ilu indai ba tieng yeno kibanan tieng ka pani bidang syate amrau haga jingmat ka jing pakhat ka jingi ka jela Meghalaya menta ka diga jela ka bedutam hagi than syate lami kata chief minister jong ka jela Meghalaya pat ulaki ukatan banlong uwai nagi chief minister ke berus patam hagari India bola dan naga thok jong kita ki shipong ki chief minister ke berus patam ko ki pak bawi namar kata ka voice of the people party kami partai mimi amdai tang menile election mimi balingkai ban persnotu yung pak ba ya ka jingre ke jo pak ba bat sinchar ka khanar ban persnotu yung pak ba bahagari sinchar pak ba ni banya ka bor banya sandur ya kata ka ya sanhima ka sansima Uwe ubriu marwe umla banle tauan hapot district council nam tau pat ba Uwe ubriu umla banle tauan hapot assembly nam tau pat ba kabaduna ni don kam khat reungut kibadan ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkhat ka juk ka thong ka juk ka nongrim bagan le hapot GHADC ban tawi ki an bati policy nam ta jungi upat ba kabaduna ni don kam lai puwengut kibadan ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkhat ka juk ka nongrim ka juk ka thong bagan le assembly ban tau an bati program ki policy nam tau pat ba teka seng ka don kam ban lumlang ni bakum kita haga juk ka ying haga juk ka seng kabadon ka nongrim ka baskem kabadon ka thong ka basai bat kabadon ka nonglam ka bastat ka shampang ka ijngai bat kabadon ka jingkli kata ka de ka party ko ki pat ba namar kata ngi hap banong ki pat ba ki bahusiar bha ban pek ngaju ong ba ubriu ba ka party ki long kum ki aryang jong ka pisa ubriu ude ban biang ka party ka de ban biang khnang bangila asisha ban penorlong ye kita ki jing angnut ke bangi ni kwa kom kinongelam nagamata kari bakajat beriu upai pa uhak ban start upai pa uhak ban smutu namar tanga snow barakan ni kadi ka por kabajan kam yangi bangin smutu pet menta ayu kile kanus nem kanu penai kinong trei GHADC ki klemio tulot hendrai mental ajan election la pelain lut ke sarkar banyo siuno iki tulot kinong trei home guard kisah kot tulot di kisan ki hendrai upanai kinong trei casual haki babon ki department kila kelalong kila kiliyo tulot tang sisin sanbalai sisin hendrai upanai kinoi kai kaman mi sesurut balai baga sarkar mentakal aiwai lut ye kita ki kam grade 4 hagani ke jelaga jingi shakiriu shimet kiban thungkam maki kiriu shimet kom ki kam kontrak leni ki contractual ko ki pat ba tutip balai ka sarkar kan haban le kumni namar ka sarkar menta ka dona pring ke jing kerdu pisa ka sarkar ka shimram ngikit ram kom ka jela o tolong ke ki wasno pangmet kat ni ubleu la kurku yang ni ka ri ka e ka jomi kan ni ubleu la kurku yang ni ka jela ka jingi ila dei balong ka jela ka bari spatam magari India ila dei balong ka jela ka bakio magari India mri pet menta kumno kalong ka khai ka pateng shanu ka rep karyang shanu ka kamri jingri shanu ban pun khanya ka kamai ka kaji jonong shong nila kala nila her ha ka yo ka kot la pun bha ki kertong ki baile independent la jaman lagi snong kimi kita ki kertong independent dan ke balami no naga seng NPP dan ke balami no naga seng UDP
Oh kita mi dak banyak kon kartong semet lara keliu pat ba balai female issue naga seng NPP balai female issue naga seng UDP kiong kumno ka parti ka datang ka uniform ka parti ka datang ka uniform kimot ban penbit yo pat ba nah bang apet gitu hawa kiong ba ka parti ka datang ka uniform ngaken mau ya katu ka kana syapang utu mersiang syadan tedong kajayu ni mersiang ba syadan tedong uni mersiang ude ubalato siar bah keleng kiying hagata ka snong bat anda ulah nong song snong ulah bitar ulai ap ketem ulai ap kedong itai mersiang baragoi gesni ulai okem itai mersiang barang anda ulai okem itai mersiang utau paita ulai mat ni tedong itai mersiang ulai pelat itai mersiang ila jelang klemi pertaisu